Kasang samla pulih Jantia Students Union mentakasi kalelit banyak kendo ya Sekretari jang ke Meghalaya State Pollution Control Board ban aya ke khas bandawa badai ban pensengia no mardor ya ke jengsa pajba ha ke bayade bat ke jengtu ban ai jeng menjur ya ke Mesri Cement Limited bandan ha lom serman. Presiden jang ke Seng JSU jang ke Snat Kleriat East Jantia Hills usamla Livingston sama habakaran hakilat pathai kubor ulang bakelia banyak kran pak Sekretari ban pensenga hu ya ke jeng persya ha ke kipat ba kel ol na makmat kesang ha ka baya de bat ka jing skapat ba ka ban selong ha ka arpu artre jemang arjar arpndre ha ka shnong dai stong kom kesang ka batrai man so ba ka kwa banya kendo ya ki bor jong ka MSPCB ban pensna ya ka ka ba kipat ba na ka te ka than ki dan ban ong bat ya ka ne ka jing bos ni ban pelong ya ka jing skapat ba ha ka baya de bat ka te ka karkhana penmi dau blat bat ban ka jingwan kesang ban penpa ya ka jing persya kalong baki dan senda bat kipat ba ha ka ne kejeng keren keseng kalau keren syah berdeban penduk pendam ya kini kejeng sapat ba kenang bagi tradisional kin yo ya ka hok jong ki kum keseng kan nom island namar kejeng syah penbit jong ki katu kat ne ha kabut jong ka company namar kini kim tip ke ban sejah hadian buat bat ke ban kata ya kemariang ne kesri da poi hari ni ka MSPCB yo yo klam wan kenang yo klam wa membas Sekretari yang ka MSPCB hajing itu waka public hearing wadapan man public hearing yang ka Sri Cement Limited ka wadapan man haka arku arterik hai ha sinong dai stong i ka jingwan yang i ni to kawi don hi kesur wa iwani wa to wada bon ki dau ki wa da chemi wada snyawi wada emo pen snyaw hi naduk kita ki tri sinong tri thau wa ki kwa gi u protes ya kini ka public hearing open senge ya kini ka public hearing yang ka Sri Cement na te dau i le kam ka seng i wada krek ka mon sna bha wada jo krek nevi por chevi por hajing ito wa uyarap ya ki nuki ki chon yang ki pat ki plang le ne ki chaj bru ki yang i te i de wani dalai ka galuti wa emlang i churup wa kite ki chnong ki thau ki wa da kwa protes ya kani kwa pendam ya kani ka public hearing yang kani ka Sri Cement te hajing yo klam ne wa membas Sekretari yang kani ka MSPCB wa ka kot da boi hajing tho wa ha na liang yang i de persnya wi ya kita ki chon yang kita ki trechnong tre thau te ka jing klam yang i yo daman go ka wi na ka luti wa ye man hakate ga luti wa ye penhun ya kita ki jingkwa yang kita ki kipat ki plang ki wa kwa protes ya kani ka public hearing yang kani ka Sri Cement te kerman ni le wa kani ka public hearing ka Sri Cement uman no ga ka wa wodok ka wa ye penduk pendam yo kita ki tre thau tre muluk yo ya kate ka hok yang ki lem da kam te im elat i kam keseng wa yo rot kini ki bari lene kani ka company ya kini ki bru yang i hai hakat ni ka jing duna ka jing bet ke yang ki cha pen bet ki haki bon kini ki benemi yang ka company haka spa ka phau pen bet yo ki pli kini ki bru ki yang i ki wom putip kai ko dau jia mestep men kawi kai ka wa dau pensi ya ka meriang kamtam ya ka wildlife ya ka reserve wildlife jong ka yang katai ka chnong ka thau yang ka saipung yang kata ka nangkhle kamtam ya ka wa leteng kamtam ya bon ki i merat ki meriang ki wa im haitu thau te i na liang yang i kam ka sen i de emensen ni ya kini ki chnong ki wa da one complaint wa penduk pendam ya kini ka public hearing yang kini ka Sri Cement i de emensen ya ki wa i daw i emlang i ki ulai ka nu ka luti helane ha ka nu ka kalat wa utho i kalat ka luti lada man hinu bentale lada jiawa ka sarkar lane kini ko to ki wa hakle upat ya kini ka kam mo mi ki penduk pendam ya kini ka kam imban se uje di da kwi nawan ka luti handa to hai ka luti ka wa upoi cha ka luti ka wa upoi sepatok la im te ni lane cha bom cha choi lem te ni de i ka hok i ulai ba i chakmat i upoi ba i hakte ka sngi i penyo ba i ya ka jing support yang i ya kita ki rangli ya kita ki ucap penbek ya kita ku protes ya kani ka public hearing yang ka Sri Cement ya do ite dan hi kuble sibon
kermen wa kini ki chunong le wi amlang pi na do ne ka sngi hado ukut ka art pabitarik hado ka jingjob ka yong pi mto ka yong ka semen public chubut